Ubak Paul Lingdo Menteri ke Social Welfare ke Jala ulalik jengo ahga khat kendai terik unai wingi ki samla puli nehusu bat kesu nehu ki berang tiak tangan hapelau ke office jong Vice Chancellor ha umshing mau kenro. Ubak Paul ulai thu ke jingwan jong u ban jingo ikni ki samla kalong ban sngolem bat I si mi ki jingdawa jong ki na ki bor jong ni ke skul ba ki bala dawa ban penhiar syuki yo Vice Chancellor Registrar bat Deputy Registrar namar kimla ban trei kam kum kinong ya lamba kli jong ni ke skul ba. Bak Paul ulong upang nuot ba kakot kekia jong kini ki kena kala nang tron bat kumju ru ke jingkot jingkia jong ni ke skul ba kala hiar syatrai habaya nujor bat ki wei pat ki skul ba bepeniat dek sorkar India. Ula kentat ban Lucia ye ki kam jong kanehu namar dei ke sorkar India ka bakit klik na dong syadong ye kani ke skul ba kat kum ki kendon ki an ki kanun bala penkup board da ka parliament lingba kanehu act hakis nem balas dang ye ka. Ula kentu ye ke sorkar India ban lek kloi ban penkut ye kani ke jeng ye ki samla puli da ka barai rang ba ban penbet ton ye ki kendram ha kani ke skul ba bala lek sting do Vice Chancellor ha kani ke snem bala lek no. Ubak Paul ulai thu bak sorkar jela ka don benta bantare yeki keti jongka yeki kam hakani ke skul ba tang lada kami kanu ka huri hura law and order. Ka sorkar jela ka lepentip sya ka sorkar India yeki aka belaja hanihu. Uloong bekermen bak sorkar India lingba ka Ministry of Education kan le state ban wanra yeki jingbet jingrenti hanihu. Kau berfokusan syuar dapat bau biak ni. Ngawan om tanggung minister, ngawan rukum wini kepala kuliah tengah university. Kebaar kani kedai ke Central University, but ngi community pakat kum ke bor bala penkamti hari university tak act jangka parliament ke depan lah bat penbet ya kini ikan rup kenrat. Hari Indonesia kani kam dei ke kam jangka state government andrei abaudon full-fledged VC kadai well within his powers wat kadai mandate tu ban penbet ye kinu ki kenrap namar lada ngi penlong ye ka president maman mami ki kenram hakene university ka state government kadai ban step in te kamut nginum yo aki administrators ki babet namar lada mi inu ki jing gin ong to i kata kadang state government kan sa le la kajang benda dari ngi ngila ban intervene tang hadin ba si for instance kadon ka breakdown jong ka law and order kadon kibakum kita ki henry within la people hi ka act jong ka university bala create the parliament ka authority baro kadon be ha ministry but ha vc ubayalam ya kani ka university hangi kumba kalong hadin bangi yo kopi ya ka internal report ka ba kani usukan penkrea kelas tambat penkrea mata ya kini ju points kan ya discuss baru chief minister but kumju bat penpairu ya kini concerns jong kini samla puli syaka ministry kata ka dei ka assurance ka jong aru iki pensngo ka jong ki kani ka kam ka ba kin hapan ra shwa syaka general council ka general meeting ka jong ki dia kemut ki dala de kinom la ban chimrai lakin beteng la ni kin pen sange no hendai kin hapra syaka general meeting dengan khamlong concern om tang ye ka khia jong ni ki samla puli ka ba khamlong concern ka de ki jingkot jing khia jong ka ni hu ka health jong ka university maka ni ka de ka Central University ka ba lawan ra ka la sei shibun ki klur ha ka imlang salang jongi debat kadairu ka university ka ba kumang ong pi mena koi kadai ka department ka jongi Department of English por bangi puli mangi yang ni kadai one of the top 10 departments hari India jingwan jong alpi ni ka jingwan jong ang ni kadai kumu menteri badan ka Sorkar Meghalaya basmukhya nak benda ka education jongi samla gi jongi wat kaptam ru kum alumnus mu samlau wala puliteng university niu kalong shisha ka eke kalong very disturbing banyu i ya ka jing yar arsut jong kanihu ka ba
Aga puar ba ni puli mani akan university. Idan kawai niki Sanputli ki university. Kiba khamat do jong dari India. Pat menta kalap oi shiru shispa akra ke kedan. Kaba pen ba kedan kanya kedan kanong rim ha kajing ki jong kini ki samla puli ba kajing sensyar bat kajing le dan bor jong unu isi uba menta udan haka early kapan ishai taki dak pisim ba kadon kajing duna haka bun kiliang kajing duna jong ka manpower joki nong trei joki nong ikai kajing hiar jong ka standard jong kajing ikai kajing thumi ki nong ikai ki ba long qualified bat kom ta ter ti ngakwa man pentikna ba kini ki concerns kinom sakut tang harga kampus jongga university bat ba kini kajing chong chatngan jong kini isam lapuli kan nong kapasep nak kata ngakwa pentikna ba kanika report internal report ke ba ini kisam lagi lasdang ban compile ban lum ban lang ila pentikna bakin ai kopi yang mas ndap ke ba machi sini asni but hadir kata ngan take up ikani but honorable chief minister ban lim ba jung ya ke department of HRD ministry of HRD baki ni kani ka committee ke baki kila dapat notify lakum no kita khat jong kani ka committee kidai ban wan jengok ban lap ikijing sisha daladi